Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Kinoi kai college ki bayu jengaram na sarkar jala kil ai khublai yeng bishan Meghalaya High Court ka bala penmi ya karai bade ben pendam no ya ka hukum bala penjari dak sarkar jala ban khangla ya kinoi kai college bakin ya shimenta hak sanhima hak jengkram bikala pathai khubor hak ndru trek no pra arazar arpuar oba Bright Starwell marbanyang ulo ong bak sarkar Meghalaya ngadu usnam arazar khapra kelawan ra ya state education policy ban khangla ya kinoi kai ban ya shimenta hak san hima sima badde na gani gadau bakim ban sia ban letiet yak jingkhang jong ying bishar kabal ay ka hok jong kinoi kai bakin tubla banya shimenta hak san hima sima bakin ka notification ya ka government kala penmi ya ka ban khang ya kinoi kai ban don benta bide ka politics te ka ban kong ya ngasuman ai khulai ap baro ki member of the press print but electronic media kibala shimkhia ban report habai de berkanika issue mendai ke badang menen menta mendai ke kibala nadu uni usnem ubala dep antrai kibun ki media kila cover habai de berkanika issue habai de berkajing khang jong state government yakin kai ban dan tenta haka politics te kindian ngapen pau ke jing sngu jonga ya ka press hot ke jing sngu rukalet na kamta kitu ki basongkhia nagaliang jong ki paranu hikai bat kham tam nilai hagba nrimut na ki parlok ke jongi ki bala kloi ban wan shikmat ya ka ban fai daka case habi di ka government ling baka High Court of Meghalaya te kendian tang machu penken mau no habi di ka nika kumdo ngi poi natip baru menenfla yarap ban pen pur habi dia berketuka judgment order ke bagi yo deng baka High Court rei ka jing sedang hi ka sedang nadu usnam arja khatra hausnam arja khatra ka government of Meghalaya ka ora ya ka Meghalaya State Education Policy 2018 hakabala notify da ka government haka administrative banai khandai arja khatra ladaki la puli ya kenika education policy kat kum clause 7.4.3 hang ni ka khang persya kenika policy ka khang persya kinoi kai banidon benta habidi bat ka kam san hima sima kenika Meghalaya education policy tenri na kalian jongi kunoi kai kumansum pun pa ni hot yo ya kenika education policy hendrai ka papelingo ingi kalomba ngi kenika education policy hadu bandala pas da ka cabinet bar hadu bandala notify namar beli ongi so kendet namar haswa jo kene darangi kan mau kumbalong kurukom ka government kala prepare ya ka draft state education policy but hakane ka draft education policy ka government kumba ka julong hi kala khot na kiriu pai ba kinu ki bakwa man ai jingmut habidi ba kenika education policy niru na kalian ino hikai hak to por ngila go through but yim shim bakan non kanu go jingkhang yakin hikai hak draft policy andai ka ba penkedet ingi kalong hadin ba kipas da ka cabinet ba hadin kila notify ru ko mangala batai mene how administrative na khandai arja khatra kensan kami brut hakanika Meghalaya State Education Policy tenri habakala ami nyong nyele sukumno mlamli issue kalami henry nakalian ka jui ka to kani ki basong khyang yong to ka policy bonsien ka don henry bonsien pat kim ju pentre kam te ka policy kanun trekam lemda kimi ki rules kumno ban pentre kam ya kini ki policy te dei hadu araja hausnam araja arphuai ba ka government pat ka penmi ya ka notification hakaba ka amen ya ka service rule hakabai dei bat kinoi kai kata kalong ya ka rule 6 and 7 tetapi ya
tetapi pet ya kan ke service rule ka wedi kinong kai ka rule 6 but 7 ka ailat kinong kai bakin don mentah ka politics kinong kai ki bakwa mani don mentah ka politics nrei ki hab banyat kat kum ki kendon bakata kalong bagi hab ban shim ya ka shuti hakapor ka ba ki khun ya ka election kata kalong kabala practice ndai tang menta menet nrei nadu bangio ya la ka jong hill state but hadu ka 2018 election ka dalam kum tahi ya kinong kai but balai kalong ta namarngi su hi ba kinong kai kidon ka benta ka ba kraw ha ka ban te bat ha ka jo oporu ban penwandur habini bat ka jinglong jingman jong ka sencha khadar bat kham tam le ha wedi bat ka bahagamian jong ka jalahi bar owe te baro skata kam sinodon kanu no jingkhang henry ko mangom kadegani government marshwan ha ka bor 2018 ka ora exit education policy but house nam arkway ka notify baka change no ya kan service rule ha bidi bagi kinong kai hangni ko ban specify mde ya ki government colleges nrei ha bidi baki aided college te kat company notification ki lakhang shisendam ya kinong kai bakin don menta haka politics kim sima ai lak chu te bat kaniru kami ha tu ki por la pikan mau ha ki por ba kadang tnem ha kadang jur ha ka ne ka khlam covid te ki babun kadang ya bun kam nam perkhat habis buat covid ni ka government ka ora ka ni notification but ngim bun na pring jungiru ngim sim lapoi perkhat hot don ki layo ban pej da se don ki ba khlam yo ban pej nrei hadien ka tu ka ni banai ka government pat ka pha biang ya ka wei ki sti ban pen kan mau yang ni kinoi kai bakal don kum kani ka notification ban khang ni kinoi kai ban don mata haka politics kata kasti kami ha pratrik munai khatwei hajar arkwei badai hadien kani ka jingmi jong ni notification bad hadien jong ka jing penken ma nakaliang jong ka government ling ba ka city ka ba ki pha syaki colleges ki ba pher habai dei ba kani notification banakalian ka jongi kinoi kai ki ba smokia non mangi su thu ba kari ka hok kam lei ba ai manu nei ya kari ka hok la ai hi da constitution of india ya wei nong social nong jari india bar mdei tang nong social nong ka ba kan thuk wat yang iki nong kai bandedan mata habai dei ba ka politics te dei hadien ka tu nilai iru ling ba wei ni ki political party kalau semkia, ni sebenarnya aku boleh, ya kan ni ke political party, kalau semkia balik banyak kendu, ya chief minister, bat banbu ru, ya ka memorandum hakmat jungu, nak kalian jangan ni party, ban pentip seki, bahkan ni ke party kam semua ham, habis dia buat kan notification, ban khang yang kai badan mata haka politics, nrei kumangi hadian kecil kendu jangan ni ke political party. Nei kimi pat ki statement nakaliang jong government khamtam nakaliang jong deputy chief minister ba president tensam haba ukran shai wang ba yem don jing thu ye ban pen klai ka notification ya ka ba government kala penmi henry ki ong ki kran da tien ka ba de singan ong ka ba kham khor yang gi nang kai ruang ba lada ki nong kai ki kwa kila banai syakuru te dei nak kata kada nak kalian kejungi ko menyangkai ko no we are left with no options no ani syang yang to ngin explore kilenti kumno ban convince the government ba kan wing mardori kan notification dei habangi I ko media report ngi sutu ya ka jingmut jong government ba dei halor kata nak kalian kejungi ko menyangkai di basokya ni wan shmat ya shom ni perkhat ba ilarai ba ngini baik ban approach direct siapa ka Meghalaya High Court te kani ka case ngala file hubnai Julai mentau senami arajar arpuar but menin so ban ayu mau limba High Court ka bala
penbena ya kenika rai ke jongka menin hakaba penskem ya ke kanong rim ka bangi su ka badai bat kata kalong banweng maror ya kenika notification jongka government kuma PE kenika nganget no kenika ladan hapo public domain lada piet hapo ko website jongka Meghalaya High Court pinyo ladan download baru kidan hantu te menin hi ka santrik menai bakat a mentau senem ka Meghalaya High Court kala rai ban penskem ya kanong rim ka bangi kum kinong kai ngi smutu bakari ka hok ka jogi bangi don ya ka benta ban contribute ban no senyang habidi batka kani ka kam politics tengi suman angu ya ki nong kersan ki jongi mo ki bahye ki jongi ki parlok ki jongi hot ngidon remote ki basa kerteng hawen file persa ka government ni nalor kini ki remote ki don lu subun ki nong kai ki bakersan ini nadien mo ka jing play kale saki baro bakum juru sabaro ki baran ka jing sokya habidi bakani ka notification ban kan ya ki nong kai tena kale ang jongi kani ri por ka bangiwan ban penpa ya ka jing kemen ha ka ju por bat ka jing sungu ru na kam tau pat ba bubun ru bakersan ni habidi bakani ka issue jadi ko order kabaga government kapini lingba ka notification how blai march arja way but kapha siki education institutions prepare kamde tangya ki post assistant professor kade hi ki employee ka munadu upiyon hadu principal hai ibadan akini ki government aided institutions kani ka order joga government ka khang but ya kani ka order ko ba pitit meta klamba klasa pinkaino haka Meghalaya High Court kaba kani ka rule 6 and 7 kaba ide kani ka leave and conduct rules haki aided institutions pinpuli kani ka rule kolong ba kolong applicable na do ki school level hadu college level hendoi ki university mark di autonomous bodies ki ya lagi jong ki rule ki don lagi jong ki rule ki joki te kani ga rule jong government kam long applicable ki ya university hendai kani ga rule long applicable tang ya ki aided education institutions ban khang ya ki no hikai ba ken nom shimentai politics ban pin ba ya ka chimpuli aga jala ga jongi kata ga ni ga nongrim ka ba ki shim hendai nagalyang jongi kum ki no hikai kiba hikai haki college prepare ba lumbar hangni don tang ni college yang kambia kendu school tingim la ban kren apa ka chongki le nagalyang chongi ni sno bakata ka jing aida juga government kamde ka badon nongrim namar haba phi don gunu ka jing thu ban pin ba ya ki bla aya ka puli ka dangle ka de bernya pada ringkat kakum gariti sensari jongkeri India constitution di India kepat kahap de benyat kakum bian ya ki kanon ki ba ni don ka negari aba ki kwa ban pin ba ya ki ya ka puli ka dangle ha ka jala ngiru ni kwa ni ki don ki wei ki bon ki la ki ba ka sarkar kala ban pin ba om da ka negari ti kani le kuma phenong ki wala ni don benta ka politics haki political parties kamdei bangi sacrifice ya ka pol ke jongi ha akaban ikai hendrei ni ai ka pol ke jongi ha ba ni kelut po te kamdon ke jing iteng ko ke jing isha ha peleng kita ke jing joint party but kata ke jing ai ke jing ikai jongi haki college ngim don e ya ta ya ke jing pendep ni ke jing pendep jing puli jong ki wei pat barakat kum ka moi pi ka kum ka constitution juga India hi kalong ba ka ai la ya baro khoi long suksnong uban ya sebentar te ni borom ya baro lau ba duna jing puli ni ba jing puli ru nyem dan ni ban kren ya kata te bat mena kani channel church chief justice jing India udah ngong ba kam ka bom la ban ngong ban bi le ti ban ngong ba tang ki barang ki ba start ki la ban sim ya garai ka ba biang te ya kata ngim don lei ban comment ya lor ka halo ka ka jingkali ke yopi henry ke ba ni kum ki no hikai ki badon ke jing sokhya ya ke imlan salang kalong ba haba ni don kita ka
ka don kalat namar ngingim de kinong tere kam sarkar idei kinong tere haki private education institutions habang ngingi kwa ban contribute haka shaka imlang salam haki por ki bang ngingi lai kam de ka pat ke government ban khang lat ini ti ya kata ka je kumbang pi bendeng jing tumu ko government kumbak niyo I haki media ti kiyong bang pen bahaya ya ka puli dangli ya ka jela ko ni welcome le kata lai om nak ban khang ya ka học cái gì pi cái cái long ba ngân cái công việc cái pi mo cái cái long ba ngim la ngim shu la shru ba long ba tang no hi kai ba la pen bhai ka politics ngim la me sim ta ka hi la ba long ta ka claim ko kum kata hi don sipun ki we pat ki benta ki khot jong ki imlang salang ki ba don ki we pat ki kam ki jam ki ba contribute ka imlang salang shaka ini ke politics de Henry ke ke bang ni ban ni shon ini ka long ba ha ba ka de ka hok jung ni ka sarkar kam don hok ban khang yang ni ban sim benta de hoi ya kata mo ka keren ni ka long ba ni community concern citizens ka long ba ni kwa hi concern teachers ni kwa hi ban contribute saya imlang salang bagi so lingba kan nikalat ila bagi dei hiru ban pen bhai imlang salang ni kan dei bat ka kam sai ma sima ndrei ngim la pada ban comment ba ki wegi responsible ban pen snew dan ngim tani ban kren persat sang chuki kani pen puli kani ka judgment ka main point hagaba ye dei bat ka jingra jungga high court ka long ban pe hatu ni batne emi office of profit kata te kini kino hikai jongga government nadu primary hadu college kini ki government 7 but yaki lathum lok sarkar ai tu lok sarkar nadong shodong ki control ko sarkar ya ka service ko chongki ki bat ya ka office of profit te ki kimla ban simenta ka politics de ni bale ngimdei ki nong tari kam sarkar but ya ka taru phla puli ya kini kikis ke babun ka ba ka Meghalaya government ka bo hakmat jong ka ying bisa ya da high court ne supreme court ka government Meghalaya kong bangi ngimdei kinong tere kam sarkar ngidei kinong tere jong ki private management ka sarkar ka shu ajingerap ya ka management ben sip tulok ngi ngimdei ki nong tere kam sarkar bat ngim bat ya ka office of profit na ba yang server jongi kamdei ka sarkar ka control hi ka management te bat ya ka jing seru is ka save management ka government ka ai jingarap ya ka management but save ya tulok ngi ta ka arrangement